No? Mawlai. Ha? Phi kwah katno? 10. Ha? Shnong Mawlai. Te kumno phi poi shane pat? Ha? Poi, poi shane. Ha? Kumno phi na Mawlai phi poi shane? Phi win pisa de wa to ani ka tar phi ong phim don pisa re. Ha? Ngan ai pisa phin leh ïa u pat de, phin dik kiad ne ïa u. Te mynta phi la boi doh pat de. Ha? Bam ja te kumno mynta phi la boi doh, phi la ïa u, phi ïaid shu doh ïaid ruh. Ha? Ha? Phi dei na Mawlai? Don khun kti ne em? Te shaei khun lok, shaei ka le? Sha Mawlai? Ki leh ïa u pat de ta? Te phi sha leit em sha ïing lok pat de? Te kumno mynta mo, phi bylla ne aïu ne phi? Ha? Nga don duty. Duty ïa? Ha? Nga kem ïa ki briew. Kem ïa ki briew? Kem lei ïa kem ïa ki briew? Tuh. Leit tuh, phi leit tuh ne? Tuh, tuh. Nga kem. Oh, phi kem ïa ki nongtuh. Hei phi thep pat de? Ba sha jail? Thikna. Phi tok te phi. Ngam dei ba tuh nga. Ha. Tuh, tuh. Mynta? Oi. Phi wan sa. Te mynta shaei phin leit pat de? Mynta phin leit shaei pat de? Dep ane. Phin leit sha Mawlai ne kumno ne? Mawlai. Sha Mawlai phin leit? Da kaei phin leit? Kali. Da kali ne, da no kali phin ïoh? Kali private. Kali private jong no? Jong manager. Te nga te nga la slem, phi, ngam don pisa re tang ba ngan ai. Kwah katno? Ha? Aïu? Ngam don pisa re? Ngam don pisa re namar nga pat sa ïoh pisa ruh, nga don tang ine i kopi ai mat. Te hok ne, hok ne phi. Wat nym dik kiad re. Ngam dik shuh ba. Dik shuh re phi la shai phin dik biang, peit mynta phi la dik biang, peit tu phi la phin dik biang, phi bai mynta ba de. Okay, okay.